Halo Parlok Pajol Baru ka Sondi masuk ke bakmen pi baru kunut apeng pi anjing seng menta lawan je seng em te ria komen nang tu Parlok lawan je seng em ngate ngapat lek re ngamot lek sibit lek iu pat ngan haban lek yin ma ba don ka Rakesh yang wai namanta ka yut wi an yut sondi te namanta ki nabdeng jong pi kanot ki ba yut smart ba ban Rakesh yang wai te saya komen hang tu inum snow pair langi long ha kno ka tin hun ro inum snow pair re manga dai press and re inum snow pair kno ka kan hun ro ni mal bangi mani bangi sakri yau chu try bat nok im juni ke suai da ki comment nang bangan tip te mi priang sobha ya pi ro hak ni ka blog ka jongi hak ni ka live jongi da ka step ka balong ro kasni Sunday basuk ka bakmen ya pi baro iwe nga ngej ba pidon hapdeng kamet ka bakot ka bakya hak jing sumar jong trai nong bo nong thau ubal ayang kumni kumbangi long ayang ya kamet ka bakot ka bakya mat kum juru ya pi iwe ba pinang yo ya kimet ke bakot ke bakya parha ka jing duai marha ka jing don ringkat jong trai nong bo nong thau te ngi kermen hi ba nin yai pu ha ka jing duai namanta ka jing im ka jong ni mang i ha ni kisni along kum katma rei kum ki khon ki jong blai tungin kan mau ha ka jing duai namanta kani kari ka ba ik ka jong ni bat kham tam ya ka chala ka jong ni bangi i ha ni kisni ka jing yale kalong hapdeng kibriu bat ka sarkar te ni kermen bat ngin yai tuai ba ublei un pinjai bat un pinyasuk un ai no ka jing suk ha ka jing im ka jong ni bangin long kita ki khon ki jong blei ki ba jai bat ki ba sneu thu bat ki ba tip ya ka e ka ba bat ya ka e ka ba sneu te ngi i ha ni kisni ka jing pakhang ya ki kali ki ba lai
na Meghalaya sha Assam na Assam sha Meghalaya kalong ka ba parking haduk data te ni kermen ba ing ba kajing duai bat kajing kerpat kajung knang ba bor jong ka an kila ban pelaj lani ban tel akam ki ki baro kajing sniu jong ni jong kani ka parthai bat kham tam haba ki kali Assam ki khang ban kiu sha Meghalaya ni tips kem ba kajing kerdu ka ba kum ka kum pnyang namta ki kali nang ta ki LPG te namar ba kham tam hap dangi phai hapo ka sor silong ki bun ki briu ki ba pen kam ya ka LPG mo ban setting set relada omdon kito kmot ka shem chin e ya ki briu ki ba song ba sa hapo kanong ba jong ka sor silong te ni kermen ba ka sarkar kan le ya ka ba ka ba ha na banta ka jing im ka jing hi kum ki briu lani kum ki nong song snong jong ka jala Meghalaya te nga karpat ya phi kum ki khon samla to ngin ni bu ya ha ki jing duai na banta ka jala ka jong ka ba ublei urai bat uda thep sim ya ka jala ka jong amar ba ha ka jala ka jong tang bon ki briu ki ba te bat ken mau ya ublei te ni kermen ro ba ublei ut ai hangi ya ka jing im ka bom jukot bat ublei ut ai hangi ya ka bor ba ngin yang banเป็นใช่บัดเงินยาเยี่ยงบันยาลับยาคักเตียนกระจงเลยบัดเงินยายบุยากจิงตวายนากะเวกะปอสกะเวกะปอขนังบางเงินลายนักนิกิเอบารอจิงสนิวจงกันในกับประเทศเตอาตุนับแกงจงพีกิปรลอกอาตุกะเอกะบาพีดอนกรรมบันอองอันนี้พีเดบันเป็นสนิวอันนี้ว่าพินปาจัดจิงหมดha kane kapor te phila ban bu yaki comment ka jong phi te ha tu phi snew ya hap nem ba kani ka jing le ka jong ki briu ki ba shim kabu ka pen thobria ya ka imlang ka salang hang ni hapo ka jala ka jong hi ha bangi phai bangi pe ha geni kisni ka jing ya tip lem kam don shu kala yam no ta ka jing ya tip lem namar ba ki briu ki ba shim kabu haba ni le ya kanu kam ka ba ha ki dong shim kabu ki don bai pan pen thobria ya ka imlang ka salang bat pen thobria ya no riano en rei ni kepat ya phi kum ki samla to ngin long ki briu ki ba jai jai bat pino om pen thobria ya no riano en rei ba pin long kita ki briu ki ba tip ya ublei bat ki ba long ka jing shai namanta kalawe en rei ladap ma phi kum ki khon samla phi pen thobria no ya ka imlang salang ka long thik kum ma phi shun lani pen thobria ya ka jing im ka jong phi bat ublei ru un sabisha re phi sisen kasni te nga karpat e phi ladap phi dei ki khon ki jong ublei to phin om pen thobria ani le ya kanu kam ka ba pen sniu ya ka imlang salang ni de ben long kita ki khon samla ki ba long kalawe namanta ka jai pen riu ka jong
Don ba comment te ai ki comment trong phi parlok ba ka jing duai kan long ru ngin duai ru na man ta kitu kinoyalam jong ka kisu ki bala sha kem ha ki pulit mo te ngin duai na man ta ki jong ki ba kin yo ya kapor kamet kaphat ba ngin duai ru ba ken laj no na kani ka jing sha kem ha ki pulit knang ba kin yo ban yalam biang yala ki jong yala ka jong ka ken hun bat knang ba kin ne ya ka kam ka ba bat namanta ka imlang ka salang nen duai ru namanta kinu ru ki badon ha pedeng ki jing pang ki jing tom ngin duai kan pang ru namanta kani ka jalla ka jong Channel diat ai ki comment jong phi parlok nama I love you nice I love you too channel jalur baro komentar tha parlok ni ai ki comment ki jong phi te nga don dang ki tai ki kin tin ban ong te nya pen kun no ang ni ya kane ka live stream ka jong nya kane po te ngin saya kendu pat ha ka wi pat kan ta te ngin ya pek ya ki kniat kan so phang ini up ya ki comment jong ki parlok ki ya ong kun no te ngin up si phang ngin ya pek kom no ka comment te ini pun ko pat ini pun ko na ne te ko bre sibon ngin se kendu pat ha ka wi pat ka live stream te ngin se kendu pat ha ka wi pat ka live stream te ka sonte ka basuk ko comment ni iwe pe iwe ha ka ne ka por te nget ba uplay undarangkat bat ni kum kon ke jong play
bat kumju ru ya phi iwe iwe kiba ju kerjan mat baju support ya kani ka channel ka jonga te ngakit bok riang ya phi ba pindon hakamet ka bakot ka bakhya har kat ke jing suma jong utrai nong bu dong thau nge ba play on kar khu ya ki kam ki jam ke jong phi bat kumju ru ya ka yeng ka sem ke jong phi bat kumju ya ki kam ki ti ki ba phi tre man ka si oble on ri bat on sumaru ya phi haklenti ai lenti yang jong phi bat hakinu kinu ki banta ba ro oble on kar khu bat on sumar ya phi hak jing im ke jong phi ba man ka si ba pin laj ya ki e ba ro ki jing pen choi jong kane ka parthe bat ki bor jong boman te ikermen ru ikermen stem ba oble onri os ya phi ka jing im ka jong phi ka man ka si bat on kar khu ru ya ka ying ka stem ka jong phi ba kan dap kar hai ha ka bam ka di la ka long ha ka no ka banta oble on kar khu ya phi bat on ai bor ya phi ba knang ba pinang la ban yai sakri bat yai mani bat ai pendom rom ya ka teng jong trai dong pdim jong Jesus Christ bat kum ju ru ta banta ki kam ki jong phi bat ngin long ru kita ki atiar ki jong play bangin ra ya ka jing sai na ka we ka por ja ka we ka por te plane kar khu ya phi on ai ya phi ya ka jing im ka jong phi bat on ri on sumar ya phi ba man ka si ru te plane kar khu ya phi na kam ta bu ro om bat ka jing ngo ru ya phi iwe te ku le sibun